kajingkot kajong ngai piseki nong lum kubor nasi akwa ban pensyai habiya debat kata ka reservation on educational institution purposes te pilai hi manakane ngla de file case hangtai hapo high court halor kane ka mat dane kata ka phang kamandei ka bhah pule jong reservation ta khat khandai tarik December 2024 ni tho kani ka representation shaka commissioner and secretary jong ka sarkar jilla Meghalaya jong ka personal and AR department Pynshlur hangni ngila tho shaki bangila highlight ru ba kane ka reservation policy hajala kamlong ka basai namar ka dei tangka resolution kampa lane kata ka office memorandum kampat long an tengi tho shakane ka sarkar ban kuntup no ya ka bhah pule haga reservation policy te hadin bangila tho naga liang ka sarkar kiklem ai jubab te hadin bangkim ai jubab te ngi sungkya namar kane ka dei ka kata iki khon samla jongko beri nyok trap tingila file case no kat santarek mulai pesan 2000 pulai te hadin bangila file case te ka court kala pedang ya kane ka case ka jongi haga kerteng ke jonga open scam borkar kata ka deka official kerteng ke jonga kipat ba tikiti tiping aku tahu don borkar te hadin bangi file ya kane ka court kala direct ne kala batha ya ka sarkar jalla ini ke department juga nego personal tekaba ongkumnya looking into the fact presently and the issue as raised notwithstanding the issue of locus the respondent are direct to address the representation dated 19 December 2022 which appear at annexure 10 of the writ petition so as to clear the air with regard to this issue the same shall be complete within a period of 2 months from today the writ petition is allowed of to the extent as indicated above and stand close and dispose of hadian kane tengi la yai up te hadian ba yai up nakaliang ko sarkar jalla kataru kampat jubab lingba kane ke department te hadian ni file no hadian ba kod ya katu ka khatan sngi te ke nakaliang jongga department jongga ni personal ki klem ajubab te nakaliang jong plidar jongi u file no ka contempt te hadian ba file ko contempt te mentaga sngi ka khatlai tarik September 2024 pulai ngila yo ka jubab lingba u deputy secretary jongka sarkar jilla ka phanga the disposal of representation date 19/12/2022 in writ petition C number 122/2023 ka bathok kumne in inviting a reference to the subject cited above I am directed to say that the principle and spirit of reservation policy is extended and apply for admission in state government education institution including higher and professional studies through conventional practice. Your representation date 19/12/2022 stand disposed of. Tementa namar hakan dengan pensai kandiat ke hakan representation ke jongi namar kala mention ni ketuka annexure 10 kaba hangni ngila tho shai kaba keren kumne ka jingkwa hi ka jongi ka ongkumne in view of the above fact the undersigned urge upon your good office to take necessary step in ensuring that the present job reservation policy be extended for educational purposes also by introduction of a cabinet resolution and mandatorily be enacted by the state legislative assembly so as to avoid any legal intervention in the future. Te hangni ru ngila dap maham lupa ya sarkar hatu ko por balada. Phimla ban pensyai lane phim ra po ke cabinet lane ban pass ta kata ko ordinance te ngim ban sing ya ban tiet ke jingkhang jong ke yang kashari hoi ngila tiet ban ngila yo ru ke jing pensyai hadian batuklar ke yang kashari tena kalian ko jongi ngila thu shai ba yaga bhah pule habite ki pule doktor engineer mo ta MBBS ki klem kuntup te ngakwa ban ong shikiti ki samla ki ba ya tungkhu maujam kumken ne ki ba yo ya kata ka percentage ka ba sajarong
tengah kwa nakaliang ka jongi namar pi tip shai baka an hi kan shem bit thik tang youtube bakta ya lani youtube ba apply ya to kam lani ya tu ki ba lek pule mi shakmat wat nam tiang ya khun lada phis ngudei ba ka bha jong phi phila du namar ka kata kritis nchar jong kri india ka ai bor hi ya phi ban ya khun la ka bha lani ka hok jong phi te ye ka sarkar jala ban ngi kan tu ba khot cabinet no kloi la shai ne la chisngi ban pass no deka ordinance ka ban riu banai khnang ba num ye page new show lane kan don kata ka jing ye fair judgment riu hapdeng jong khasi jantia lane ugaro namar ba claim da konthop hagane ka reservation yakane ka bha pule ta komot ubuduna ma ku uyo namar ba pilai I him naka por menta la chu ong be o tei u baduna uyo tei u badai ban yo myo te la da ka wan be kita ka to 40 shipor mo nganong shipor kat bam phat dep ban review la ne ban pembet ye kata ka reservation hapo ga jela go jongi kat ba pikidang mo kat kum kan ke thi kala paushai pakan kan beteng bet kata ka letter in spirit ha ba ye dai bat ka bha pule takat ba kandak ne kadang ya tingi ai jengmut ka sarkar ban ngi kenturu bagi dai ban pass no ka ordinance namar ba menta pila I wat kini ki lower institution kum hapo painmau kila le ka fud ka to ka ban penrung te ka bahai ka sarkar ban pass no ka ordinance khnang ba kanum dan kata ka ya pek khmat silyang hapdeng jongki khasi jentia batki karo ya kata ka daw ngo kat kum ka sithi ka representation rung la kran chai ngi ong ba pen clear changi khnang ba nang ne sakmat kanum ya tungkho te namar ba umshim la konthop la ne pass kata ka resolution hapo cabinet kalong ka ai ka bala long be an lupa te khnang nang ne sakmat ba kanum ya tungkho ba kanum don sho kata ka jing ya pej khmat snew da ka wei ka ban rew shakawai kumba pila I man kan ne balai ka don ka to ka jing sha mo kata ka jing ya pher jing mut hapdeng ki garo ba khasi kat to kan ne ngamong baro mo pej la mi shaka jing sha kem jing kinong yalam jing ki napo ka ri lom garo don ru ka jing protest hang ne hapo ri khasi te kai ka bangi sngo kat ba kadang ya je kata ka expert committee jong ka reservation ngang ngi sngo dei baka sarkar hi kadai ban khot cabinet no ban ra no ka ordinance ndru banai ta hadin nang to sia pet kat bom phat dep ya katai lom kum ta kumut ubayo hi unjo bet ubadu undu bet hang ne kla pau shai ba ya kani kata ka bha pule kan ya be an ngan chu ong kat kum kani ka bes ya kata ka letter and spirit te la de sakawai ru ngan ban biang sisien kitu ki samla ki ba men kani ki ba dei ban yo ya kata ka bha jong ki ban pule tiat je ka jing khang jong ka jing kashari lada phis ngo ba phidei ban yo ya kata ka hok ka jong phi ka seng kan don rengkat kan ai phi ke materials khnang ba phinla ban ya khun sayeng kashari bat ngin support ru ha poro khot ki liang hakab dei ki lan chingarap ba pher nomor ngina ba sung thlu ba kan ne practice ban kan em kata la I kat ne namar ba phila I kat kum to budget session arajar kat phraru haga jingkali mo ka ba angan shu highlight khindian hang ni la kali di ba santa clasun pam kwai luar belai di la kran I kali hatu ko por yang Mr. Speaker sir as we are aware, the state job reservation policy does not extend for higher studies. Therefore, in such circumstance, many deserving students lost the opportunity to undergo higher studies in technical lines such as Polytechnic, MBBS, and engineering studies. May I know from the Honorable Chief Minister the list students who aspired for MBBS with 75% of mark in engineering studies with 65%, but lost the opportunity during the last 5 years. Tapi, kumenta hang ni Menteri rang ba hatu kopor hangni juba buang ba Mr. Speaker, I would like to clarify that the point mentioned by the leader of opposition is obsolete. The concern that we all have. The member had asked a very clear question whether it's a fact that the state job reservation does not include reservation for higher studies, especially in technical lines such as Polytechnic, MBBS, and engineering studies. As I said, if you read the reservation, it does not include that. I am answer a very clear reply to the question that has been asked, that does it include or does it not, and the reply
is it does not include, but we do extend it. Yes, sir, we extend it. So I think it's very clear. Sign the document. It does not include, sir, but we extend. And it's done. Dan nadu arhajar kat pra ki lasu ba kani kalong bi ai. Te Henry ki practice bet te ngam tip naga ai kadaw. But kajing penslam jong sorkar ban jubab yangi ru ngi sungo ban ong ba ngim tip shu ka ai kajing mut jong sorkar. Te khnang ba kan bet kane ka ai ka konrum konram ka baladu kunu khat ndai spa nyu puar ba kila practice te ngila sungo dai ken ba ya pamantai ko sorkar kat bempat review ya kata ka reservation policy ka badan hapo jalai jungi ka ba barok hoj ki ba bon balang jong ka brih nyu trap kila kwa ban pembej no ban penthamai no ya kata ka reservation policy ta kat bempat la ban pembej na mar ba plai I ki committee ki ba pher kum ka nuksa ka kata ka high level committee habe dei ba ka them motor ka spending ta ban spending kum to ta ngi so dei ba ka ordinance kan dei ka wei ka lat ban yo kata ka bhah pule jiki samla tenga ngasu kan ni ka shithi ka bakla kran sai kamta ka dei ka lat jiki khna ki ba lej pule doctor engineer ka be dei bat kane ka bhah pule jong ka reservation ka shong ha ka sarkar ka ordinance kan dei bitang ru banai tementa hangto pat ka shong ha ka sarkar la kan pass ka resolution ne kan le no ta henre ka bakar ke namar ba philai I menah kan ni kami kan ka pu ka ta ka bhah mani pule doctor hangto ka pau shai manu ba yo manu bodu wadu bedei ban yo ru yo tikitu kumba ong ai pimne nga kontu ya ki ba kalat ye pisia hi ka de yang kashari namar ba hang ne la kran sai ta ka sarkar ru kamla hi ban ong namar ba philai menteri rang ba ujubab du kumbai ka department ka jubab du kumbai tengi ngis ngo ba kalat hi ki khna samla pule tang kata hi pat ngi don rengkat pat ki kon samla ku bri nyu trap ang ba kini samla ki man sa khamar ban yu ayu ye ka namar bang ite kalau da ïing kashari ni rang kam pula da ban si ba pula hatu na kalen kasen kan erap la sai bai nadu mine ra du bastang ala ong da ba shai ta ki materials but haki no gino kilat klinteru kaseng kan ba khale namar ba wadia kaniru plai hi ngala de ai kes mo te kaniru ka funding na kaseng hi mdei ba long ba shimanom no ta hoj namar ba haka hakmat ka code hi ngimla ban file kum kaseng namar kaseng jungi kam dei kata ka register ka register NGO le ne pressure group ka dei ba kaseng pressure group tengi na kala jungi ngi haban file no ka kerteng ka jonga president ta hangni ru mi shem ya ka yu personal ta ngi suru kata gin ka bong ngela ple ka kata ngi kentu yi khna bat wan chakmat ka bah jong phi le se namar ba ka anyi ka wat yu te uba shitam yangi menta menakani ru par bungi file longan chue thu ye phi nga file namar ba yu haka par ba pule antai kami ka tuk admission ha por rongkhon ka bangila don ru ka jing persha ba mo por yu don lang bangi tu por tingla don ka jing persha ha ne ka ban yu admission ha po ne ka BEd college por rongkhon ta hadin nang tu tingi suthu ba ubiang kama ubiang lo na dong sedong handrei udang du tingi ngi sngob dei ba on his behalf ngi file mangi tingi la suthu bat kayeng kashari hi kanam entertain than yengi namar ba ngi ngim pule doctor engineer te kitu hi ki ba lej te ki la de ban wan chakmat ban dawai ka hok la jong